Ka khubor ka bang kwa ban kran hang ka sngi galong. Hato pidon kam jingerap. Hato pidon kam jingerap. Ngai khublei fi wi pui baro ka teng ke jong try nong penem jing you Jesus Christ bat ngai ba ka ne ka khubor ka ne ka sngi ban ta kan long jingker khu ye fi wi pui baro. Bat haba ni kran ye ka ktien ke jong blai kan mau ba kam dei ka ktien breu. Han rei ka de ka ktien ka ba mi nak shintur ke jong blai ka ktien ka badan jing im. Ka ktien ka badan jing shisha. Ka ktien ka badan ya ka bor ya ka bakala ban pen kala ya ka jing im ka jong fi. Ka bala am pen kala ru ya ki situation. Len ta ka jing ja ka jing im ka jong fi. Ba blai on pen kala. Ban ngai ngu yu blai ha ka ne ka sngi ka manta ba. Ayo ban sam ye ne ka khubor ha preng jong fi ka ne ka sngi. Ban nga snow dan shibun na preng jong fi pi dan kam shisha ya ka jing yarap. Dan shibun ki breu ha ki dan kam jing yarap ki let shaki breu. Ki let shaki nong mi khmat. Ki let shaki bahayeng ki bahasam. Lani shakita ki ba kham don kham em. Lani shakita ki ba le se don ka bor ban yarap ya ki. Ka khmat ka jong breu hi ka dai bet ka ba shupet bet shakata ka ba ula ban yo i. Nyano haba pet bet yi no yi bit tang ye ki breu. Tading ta ka ne ka sngi nga kwa ban kren. Ba nai pet ya la ka khmat ka jong fi shakata ka ba pi pi yo i. Ri pet no shakata ka ba fi ju klet ban pet. Ba kata ka long ban pet shabeneng. Bul sin yi bet ka khmat jungi ka long bet kum to ngi shu i bet kata ka 360 degree ya ka bang shu pet bet ka saudong ka jongi. Ka saudong ka saukung ka jongi ngi shupet ngi i kata barabang i pet ya kata ngi i ke jing e ngi iru ya ke jingale ngi iru ya ki breu ki ba don ha senda jongi ne ki ba don kham jingai nangi ban ngi i bit tang ya kata tadeng ta ka ktien ka jong blai ka ong lada phikwa ya ka jingarap wanum pet syakata ka ba piu i rei pet no syakata ka ba phim ju kan mau ban pet ba kata ka long khmi ti ki khmat Shekilom. Ndai uta ulom ngakwa ba dong fin rei ya kita ki lom ka kran bi ya ka beneng ba fin kmi ya la ka khmat ka jong pi shabeneng. Ka babel ka ong. Ngan kmi ki khmat shekilom nang no kan wan ka jingarap jonga. Ka jingarap jonga kan wan nau trai wala thau ya ka beneng ba ya ka khandau. Ngakwa ba dong ya pi ba ka jingarap kan omla ban wan na ki breu. Lemda u blai wi rap ya pi. Pinom la ban yarap yeladi. Ladau blay yarap yapi. Pinom yo iya ki breakthroughs. Pinom iya ki kamba. Pinom iya ki taki dakla ki bau blay unle aga jim ka jongfi. Ladapi wat ya ka yarap na ki breu. Pihak ban pendam sa yeladi ha ki breu. Pihak ban syuburam sa ya ki breu. Pihak ban pendrit sa yeladi kamat ki breu. Nang kwa ban ong fi pan ya ka yarap no blay. Kemit ya ka khmat ke jong vi shau blai ngas ngosi ban ong ya kata da ka baburam dan shibon ba ki breu ki jongi habangi don kam jingrap ngilet shaki breu kam tam shikinong mi khmat bat ngas ngos nai ya kinong mi khmat ki jongi dan apna chuki ki ong ngi haban pelut de ki pho hajar sisngi namar ki wan ban pan jingrap pan ya ka baikot ka bai school ka bai uniform kabai kali, kabai bam, kabai dawai, kabai kibun mi kita kibai, wat kabai jan sapru dang yanut tepi ban pan. Te kumunong mi khamat baplim le amnu wahaban penso bah ya kita kinong pan namar ba ledam ai ru kinong bo deu breu basneu. Leda ai ru kabu jing ya ki te dai hang ta ngakwa ban ong fi ki pat ba agan ga sngi. Lada pi kwa ya ka jingarap wat nom lej ban pan na ki nom mi khmat ki jong phi namar ki nom mi khmat kim de ki blai ki ong shisha ba ki de ki blai san snam nga kwa ban ong fi ba ki kim de ki blai ki de ki breu to don lang kata ka jing sung tho le ne kata ka jing perkhat ki kin yo ana ai kan ka tulop juki ka ba khendiat ba ka skim kam dei na ka benta jong phi marmet ka skim ka dei na ka benta ka jong upat ba ndai ka ba marmet ndai ka dei nam ta ka shnong ka thau na ka benta kata ka constituency ba na ka benta kata ki jaka ya ka ba
ka sarkar ka lamang lupa na kabenta ka development ka all round development na kabenta upat ba kamday na kabenta ki shimet rei kaday na kabenta ki pat ba tading ta ka negasngi ngada ut bagada kerpat ya pi ki pat ba snow ba wanum lek pan na kinomik khmat jong phi nini wanum lek pendem ya ledi hagita ki bahe spa leni hagita ki badon bor namar ka bible ka kran ya kene ka wai ka angbet long bala tim yo tau breu ba shania hau breu fitep nam lada fi shania hau breu fin long ki breu ki bala tim ndai tam ma pi wat ki khon ki ti ki jong phir kin long ki bala tim namar lada fila pen i ya kene ka rukam lada fila hikai ya ki ya kene ka lenti makiru kumcu la shai kin long bat kin long ru kham palat ban ya phi shai ka lawai ke jong ki long bala tim yau tau breu uba shania hau breu ong kekhtin ke jong blai Jeremiah khat nyau kad khat ka basan na kwa ban pulilut ikane kad khat ka ong kumni kekhtin ke jong blai kumni wang utrai to long bala tim yau tau breu uba shania hau breu baru penlong ka do ka sangti jong u ba penlong ka do ka sangti kamut ka khti jong ka jingrap ya u ya ka ba wat ya ka jingrap na kata ka bakin jado wat ya kata ka jingrap na ka bakin jabreu ka babal ka angum ni baru ba ka donot jong u ka kenria anau trai pi penlong yu breu ka jingrap ba ka donot jong fi ka kenria anau trai kamut pim shania yo blai pila ban lay up yu tu nomi khmat jong fi baro shisngi shong be hang to up be hang to ndre ka jingkali ka long hakan ni ka sngi pila na ban up na ublai piju duai nem tang san minute ro ndre ban up baro shisngi fi don por na ka ban tau breo bani wat jingrap nu ndre balai ba pim shong ka yeng ka jong fi khang yu to ka kamera kop sedang ban duai ban ngai ka babel ka ong ya kata fi puli Matius no menyau de khat menyau ka ong to pan to on sa ai pan no blai bara bau blai wa ai un ai ke jing ai ke ba ke jing ai ke ba jana ya fi bara bau blai wa ai am finum kerdu shu ya ke jing em ke jong fi pan no breu mentak alut no re fi yo ke jing rap no blai ka ta ka de ke jing rap ka ba kersoi ka de ke jing rap ka ba kharoi ka de ke jing rap ka ban long jingker khu om tang ya fi re ka yeng ke jong fi bara ka wai Badau breu ai tang sipang kala lut no baladau ai ya pi ka bamut pila le diru ya lade pi kuase ban le terwatat ya lade tang na ka benta ka sanspa tang na ka benta ka syajar ni tang na ka benta ka arspa ka lai spa pila de no ya lade pachi sin bala pila de ka bamut ula thiet ya pi utau breu ula ban de pat ya fi tadai na ko abang ya fi ka ne ga sngi kalong kabala tim yau tau breu lene kalong bala tim yau tau breu ubashania hau breu baru pelong ya ka santi jong breu ka jingarap ka jong u bar ba ka donot jong ka kenria no blai ba babal ka ong ni na ba unlong kumuding retem ha ka riklau bonom yo I habawan ka babaha henreu shong ka jaka rengkiang ha ka rishiap ka domlo kabam shong breu ka babal ke thu ulong kum kata ding retem kamut utu ding sya ubam dan so ubat terkang ubadan hakari klau kamut lada pisania ha u breu pisania ha ki breu kei kaban long ya pi ka babal ka ong bapin long kum tau ding retem ubat terkang bo shong krisiap ba ka domlo ka jingem kan long ka baktang ka melo kam de ka babang ka de ka baktang ka jingem ka jong fi kan long ka baktang tadeng ta kan ke sngi ngakwa ban kerpat ye pi lada pi don kam ya ka jingarap wanum pai shagibreu wanum pet shagibreu pet show blai duai hau try IT la ka download but shania ya ladi hau blai ngakwa ban ong fi bo blai de unong erap ubah jan jong fi ai la ka jong ka download ka jong fi show blai shania hau try lada fila bo ya ka jing shania ka jong fiau trai fila ai la ka jong ka donut ba fi shania be ho blai nga tip ya ka ne ka wai kumbola le ka jing em ka jong a kumbola le ka jing em chi ki wai un le kum ju ru ya ka jing em ka jong fi bara ba blai un le fini I ka kamba ba ka ta ka jing le ka jong blai da shisha kan long be ka ba bang ka ba thiang kan long ka jing le ka ba finda yo I shisha ya ka ta ka jing kar khu ha ka jing em ka jong fi
Keren hagani ka sngi da ka donut ka ba sngokia. Mga keren hagani ka sngi da ka donut jing sngoit ya pi. Wat shania hagi breu. Wat shania hau breu. Rito shania akan hau try. Shania hau try. Ba pinlong utau breu u ba kemen. Pinlong u breu u ba sok pinlong breu balakerku. Shania hau breu pinlong balatim. Tadi kita kuat barang ifi kena kesengi ke bawah mentah. Fidan jing fidan kam jing rap, pai show belai. Ke babel ke ong, unum syak bagan ki ke kejat jong me, utau busumar ye me unum samtia. Hakmi utau busumar ki Israel unum samtia lem ni yotia. Utrai ulong ke jing sumar jong me, utrai ulong ke jing ka jong me ke keti ke mon jong me. Kesengi ke unum syak ye me mensengi lem ni ubenai men miet. Utrai un sumar ye me. Naga besniu baro un sumari ga mensim jong me utrai un sumari ga jingmi shabar jong me bad ga jingwan shapo jong me nadu menta bad hadu bam jukot kani ka long ka ktien ga jong blai ya ka ba utrai u pen pau ha ga sam ga bisis par huai ka jingruai jong ga jingkiu kerdan ka tho hang ne bad utrai kwa ba phinom sakut sa haju ha ga kerdan jong ga jing ga jingele hak kerdan jong ke jingduk ke jingkerdo ke jong fi ndrei utrai ukwa ban kin tiu kerdan ye fi shakawai pat ka level la fi pet show brio ka sa bai tang kum ta la fi pet show blai utei bodan hajrong kum ta on kan tiu ri fi kham shajrong ken da ding ta shania utrai marutau ba pet ye fi utau bu sumar jo fi ya fi udei ublai ubam ju yo thia udei ublai ubam ju sam thia let show khot ger pa de ka kerteng ke jong udei bet ublai wi asngau ye fi ka lain ke jong o da fi call o fi kran o kam ju long busy kam ju long unreachable hoi ju kan tait ru ya kata ke jing khot ke jong fi henry u yo snow but ba un le iki kamba tani da ktin ke jong blai ka ang ulong nong sumar jong fi ulong ke jing ka yo fi ha ti ka man ke jong me tani ta ktin ke jong blai ka ang kanum ja ke bas ne fi men sngi lam ne ke gan ja ha ka ba min miet unsumar ye fi na ta ka basneu ka tin jublai ka ang unsumar ga man sim jong piru bar unsumar ga jingmi shabar jong pi ba ka ta ga jingrong shapo ga jong fi na do man ta do bam jikot ba ding ta shania ho blai ka kwa ban duai nam ta jong fi ga ni ga sngi fidan jingkerdo ga jing em ga jong fi fidan kam ye ga jing rap khmiet ki khmat shaki lom khmiet ki khmat shabneng namar hang ta udan no blai baru blai kwa ye fi ba fin khmiet ki khmat shaki lom barangai haboi khmiet iki khmat skilom u rendang jafi unum sok krai khmiet finyo ika bor blai ba finya shania ha man laga sngi u blain kar khoi fi hagani ka por ka mantang kwa ban dwai na ka manta jong fi hagani ka por ka manta dwai ka por nga ai ngu ye me ko pa kini ki khon ki jame ki don kam ye ka jingrap hagani ka sngi don apeng jong fi pilakan mau ka kerteng jono pi ongan lek pan ram no na ita lingali pan ziarap no na ita o ngali kerpat no na ita renga kwa ban ong fi ka ne singi sange no wala pi dan apeng ke jingkerdo ngatep aba pi khot kerpat ye ka kerteng ke jong trai lada haying jong fi kerdo utrai un pen paho ye kata haga por ka jong Elijah ka riu kan thai ka don tang khndiat itai purau ba khndiat itai um phniang henrei namar bu shakri jong blai Elijah lawan haga ta ying bat haba ka ni ka breu kala ai shwa yo shakri jong trai utau kpu ba ka um phniang kala roy bat kala ne har kita ki life snam ban ngai ngu ya me try haba ka ni ki khon ki jame ki ai ka donut ning kong shame ablai udau kpu ba ta ko umphniang ka ba khndiat ka ba don haying jong ki kanom lut no ngai try me le ki kamba ngai ko try ba ka kamba ka ja ka ying ke jong pi ka por ka jong jisu sai ki san hajar tang artli kita ki dok khasan tli ki kpu bala fi don tang khndiat haying jong pi ru ndre la ai ya kata ka ba khndiat chau jisu u jisu un pen roi ya kata ka ba khndiat ke jong pi bat la da fi don ka ba khndiat ngai ta ka kam ke jong pi wala da ka long ka berit na ke ching trei ke jong fi ka berit ndre la ai ka donut ke jong fi chau utrai un pen roi ya ka kam ke jong pi un ai pi ya ka jing start ban trei ka ka kam utrai un ai fi ya ka jing pen sle ka fin trei ka kam but habau trai pen sle but habau trai kerku ka kam ka jong fi kan kharoi ba ka ta ka jing pe miet ka jing step jong fi kan nom long le no ai
fi pet ya ka khmat met labat sngi fi khmet ya lagi khmat shikilum syaga bau trai udan ka jingrap baro ka wan na beneng naga sayon naga ket ka bau blay shong kan tut ya ki tiar ke jong fi kin fin dap fin shlai hado banom nyam jaga sho bat fin long ro ubreu ubakmen ka breu ka bakmen ba fin long ka breu baru tahu breu ubam dan ka no ka ram hagi breu Henry ya ka ba fin yui ya ka jing bahaga jong blay ke em ke jong fi ya ka ba pi pinchu sngongo be yo blay ka ba mul finum kit ram hau breu Henry fin kit ram hau blay mga kren ha ka ni sngi to ai fin sngo thu bangin am la hiru ban siu ya ka ta ka e ka bo blay ule Henry u blay rum dawa ya ka ta na fi Henry u trai kwa e ka donot ke jong fi kumuk pau ai lo jong ukon ukpa bu ai lo jong kon mu ju ai ka ram u ai na marbu e Berukpa bah beneng ru ai fi ka nega sngi na marbu e ja fi ba unum ya khen bat fi na marbu ai wat la jong kon jong un benut la eu sai ka ta ka jingkar khu ha fi ngada duai ngada kar khu fi wei baro an ka sngi to long fi ke blak kar khu bar ki balalat no na ka jingtim al filadon ya ka jingmut ban la ya kendo inu MLA jong fi nu MDC jong fi sange no wanum let shaki mal maki ki long ki breu bar ki ru ki don tangka berkendiat ban ayah fi. Kenria nak bakum kata ke jingmut. Kenria nak bakum kata ke jing perkat. Batu pai fi show belai. Belai habu ayah fi. Ke jing ayah ke jing ukalam ko empat leo kan yai tut ya ke jing im ke jong fi. Bat finum kerduk man la ke sngi. Fini ibe ke jing bahag ke jong belai. Long belak kerku ya fi ya ke ne ke sngi. Fi ngap yang ne ke kubar bat fin ko ngo ru yang ne ke ktien ke jong belai. Tran kerku ya fi ha ke kerteng ke jong Jisu. Amen. Amen. Terakhir kerkui fi. Unang le ki kamba haga GM ke jong fi. Dan apa yang jong fi kan dia sengi fi ong akwa promotion. Fi ong le ikendo na ki ki han akwa nong fi onom le kata. Lam da ubleu kan tiu fi am ubreu onom la ban kan tiu fi. Fi dan kam ya ka transfer ngasong fi ong le ikendo na itu officer bah. Akwa nong fi pan ka jingrap no ubleu un sa transfer ya fi. Saya kata ka jaka ka ba fi kwa. Fidan ni kan no ka jing don kam ka GM ka jong fi wat pet show breu pet show blai un le bat un ai da ka ba hatam me fi breu la ban le ka ba shi shet re u blai ha bo le un ai fi ka shikong palat ban ya ka taro trai nang ker khu fi ku blai shi bon ngin sai syampat ha ka wai pat ka khubor amen